ban surwai shenrangkai lane kan thei kai de kam long ka bade ka kan thei ru kam la ban yu khun lada klem usnrang bat lada klem ka kan thei usnrang ru ulong marwe ban yu khun yu kti don kam yu usnrang bat don kam ru ya ka kan thei ngimde ban ya ben mar kliang namar usnrang lada klem ka kan thei kumba ong ba deng todong unam la ban im bat ka kan thei lada klem usnrang kanam la ban im le bi kran bi thaju rai bi la bo na rang yel de lia ka bi ka khna bi khna tong khna jak tong khna bam jak tong lia nai pan mi kum ngini je rai teder ibanga thaj banga iwet ban lia ken thei kai shen rang kai yu thama me nga ha kan thei kai ni shen rang kai thama phai nga thama me nga ka tadir khna ka lia phuj ka khna to pham tip ya kalong shen rang pham tip ya kalong kan thei phai ben pra kan thei phai ben ka kan thei ka ben shen rang ka u shen rang ben thei de song kha no pra kan thei pha klem ka kan thei u shen rang la ban im klem u shen rang thei kam la ban im u shen rang la ban im klem ka kan thei bat ka kan thei kam la ban im klem u shen rang haba pi thau jing roi so haban thau ya ki jing roi ki ba ai jing man toy ya ka im lang sa lang phim dai ban su thau jing roi kulmar namar yo ka ja buram ya phi hi ki nong thau jing roi te kane ka jing kran ka junga ka long hadin ka jing criticize ka jing kentho ka jing ben jong u badang dok todong ya kito ki nong roi ki barwai shen rangkai bat kan thai kai te nakale ka junga nga sngau dei ya ka jing kren jong i badang namari badang ve i terna phangbe chisin baila yo ya gano ka jing le baklayam i badang de im juma bre te nakale ka junga nga sukentu ya pi ki nong thau video lane ki nong thau jing roi haba pi thau ya ki content ki jong pi la kalong ka video ka ba pikran lane ka jingrwai ka ba phirwai ru sobha ban thau hakata karkom ka bomdon kata ka jing sha kan tho lane kata ka jing sha kran ben ka imlang solang namar lada phithau da ki jingrwai lane kino ki content ki ba kata ya ka imlang solang kumta ki pajba kibun be kibaben te akan tu ya phi ki nong thau jingrwai so bha ban ya thau da ki jingrwai ki bala ban pediang haka imlang solang ban surwai shenrangkai lane kan thei kai de kamlong ka bade haba phi rwai kumta phi de ban mention specific ke phi de ban mention be tangi kita ki bro ki ba long ru kai Ndai ban suong shenrang kai ya baru te kamlong bade te haba pi thau ki jingrwai pi dei ban mention specific lada pi ban mi ki kantin ki boong shenrang kai lane ki ba kta ya ka jing impersonal jongno pi dei ban mention specific ken pi dei ban mention shai namarada phim nang ban pensai haba firwayam kamut kalong kumba pitheu lang ya baro ke om baro usnrang ulong reukai bat om baro ka kan thei kalong reukai kumta ngimde banya ben markliang namar usnrang lada klem ka kan thei kumba ong u badeng todong unam la ban im bat ka kan thei lada klem usnrang kanam la ban im namar lada umdon usnrang ka perthai kanam roi bada da umdon ka kan thai ka perthai kanam roi kumta ngide banya bura mar kliang usnrang ru ude ban bura me ka kan thai ru ka de ban bura me usnrang de banya bura mar kliang haka imlang salang
namar lada ngim ya buram mar keliang ngia ben kamut ka jak buram yang ihi kham tam ya phi ki bayar wai senrang kai kan thai kai te ban ong ban ya ben de phi ka kan thai phi ben yu senrang te utu senrang ru u ben ya ka kan thai te phi ya ben de kamut kam long su ken ban ya shong kha senrang bar kan thai ladai ban ya shong kha no kan thai par kan thai senrang para senrang ken lada phi ya ben iwe phim dai ban ya ben haba ka kan thai ru kam la ban yu khun lada klem senrang bat lada klem ka kan thai senrang ru ulong marwe unam la ban im ko ong badan otong ho ki don ki to ki ba shong samla ki bom wat lok ki to te ki don hin rei bun pat ki ba wat lai jongi lok te kumta u senrang udon kami ka kan thai bar ka kan thai ru ka don kami ya u senrang de ban ya buram pe phim de ban ya ben ban ong senrang kai de kalong penjak buram ya phi ken kanong roi bat ka penjak buram ru yau tu senrang ubari aks ba ong kan thai kai kamlong ka ba bha ban ya ben kan thai ya usenrang bat usenrang ka kan thai kamlong ka bade namar baro bat senrang bat kan thai ngia don kamar keliang lada klem usenrang ka perthai kanum roi bat lada klem ka kan thai ka perthai kanum roi namar ban yo khun yo khti don kam yu senrang bat don kam ru ya ka kan thai kumta de ban ya bura mar keliang ke habang ya don kam tu ya don kamar keliang kumta phim de ban ya ben ban ong senrang kai lane ban ong kan thai kai haba phi ong senrang kai phi de ban sai bha ke phi de ban kren bet tang ki to ki balong ru kai ke om baru senrang ulong ru kai bat om baru ka kan thai ka long ru kai kumta phim de ban rawai kulmar bat haba phi kren ru phim de ban kren kulmar phi de ban kren ya ki pon ki ba de bat ta imlang salang ya ki pon ki ba persotenat ki paj ba nong pe ndre ban syukran kulmar te ka penjak burom ya phi hi gen kinong kren kinong roi te na kaling ka jonga ngakan tu ya phi ki ba ya thau jing roi la ne ki ba thau kino ki content syabha ban ya thau da ki content ki ba ai jing mentoi ya ki paj ba ha ka imlang salang da ki content ki bom wanra kano ka jing pesosi la ne kano ka jing penbitar ya kinong pe lada phi ya thau kulmar ki content am la kalong ki video ba phi kren la ne la kalong ka jing rwai ba phi rwai lada phi ya thau kulmar lada phi ya rwai kulmar ya ki jing rwai kamut ka penmong ke ki we kham tam ki nong snap hajaka ba ki nong snap ken support bhaya phi ru kin nong support te phi ki isi penban haba phi ya kren kulmar haba phi rwai kulmar kumta ya kato ka jing bitar ka jing jubab jong i badang dok todong te nakaleng jing i badang i sngau bitar de kum u wei u orang ba haba u yo sngau ya ki jing rwai ka ba ma phi rwai namar kalong ka jing rwai ka ba ya ben ka kan thai ka ben u senrang u ben ya ka kan thai te kumak ang mentan ba u senrang ru don kam ka kan thai ru ka don kam u senrang tham tam ha ka bede bat ka syong kha syong man kumbang ala kren mentan te phimde ken ban ya ben ban sukano senrang kai la ne kan thai kai lada ya kan du bat u breu banut kum ibat deng am ibat deng te inoma pre i pen mi lot ki
ketin kiba lai hujai iba deng deh haba idei bre iba malasat deh nah kalian kajwa ngambeng ya ka jing react jong iba deng haba iyo ya ka jing yarwai kulmar deh te haba i snode ba in react deh te nah kalian jong haba i kwa ban react ila ban react haba pilaya le isya deh kumta pilaya ben pilaya rwai daki jing rwai kibom pensel tenat yakin nong snap kiba jak buram ban te nakalen kajunga ngasu ong takumne lada pia thau yaki jingrwai lane yakin nogi konten sobhaban thau de konten kiba pensel tenat yaki audience wadya thau kulmar namar pada pia thau kulmar hajaka ba ki audience kinya support happy kin nom support chu repi but kibitar penban ladapi ya rwai kulmar ladapi ya keren kulmar kumta perlok kublai cibun kublai jarang bepil pejakan video nya saya siap biang haki pergi video